Komen kepada bi hau Jesus Christ kini kisngi yos ngeu bakom no Jesus open kre ya kisenran jengu banyat lenti klem ke jingdon ke jengu kabamut unsa ino eki ha kabormet ke jingdon lang ke jengu Reuangki bangan saphai pi ya umen sim bakut. Kamlong kabasuk yak apostol banyo sngeu yak ne kasur na ukonrat chengki. Ubaladon lang rengkat batki. Ubalayai rang rengkat batki. Ubalalai shibun ba kikam rengkat batki. Henry mentau uang haki bangan salai no napi. Denak tak dau jisu upen kre eki. Ukwa ban penken mau ki ba kana ka kamya lap ko chungki kade ban peteng re om rengkat batu re un sapha haki hawe pat unong yarap lengba sim bakhoi lengba umen sim bakhoi ublei u jisu un sadon rengkat bat ka apostol bat rengkat bat ngi we pai we bat menjakas ngi u jisu penken mau ngi ya tak ke bau men sim bakhoi on sale anda ulawan kabanengkong umen simbakut on sapenkan malki syapang kapop on penkan malki syapang kahok on penkan malki syapang kata kejing bisyar barhabang yong kapop ke kata kapop kababun sin ngiki priu ngile ha kejing im kejing kapop kabakrau kabangin le ha kajing im jungi kelong bangin kentai ba uplay dan syu ha kajing im kajing the refusal ba uplay dan benta bat ngi ha kajing im kajing kabangi ngeu halade bangila bande klem kajing don kajing uplay kene gede kita kapop kabakrau kaba ngi kipriu ngila bande ha kajing im jungi kabag kentai ba ublei dan bentasyu ha kajing im jengi iwe paiwe ngong halade ngakubur bangala bande ya kano kam klem kajing yarap kajing ublei kabamut ngong halade ba ngala kala ublei ngila kala ublei ha kajing im kajing namar balei ngila kentai ya ublei ha kajing im jengi kabaman lakasngi ujisu lengba kading pena upenken mawengi ba ngilayo ya kata kajing siuspa upenken mawengi bangi de kita kibri kibala sya penrem kapop kesang ka bangilale kamut ngila sya penrem ngimdan hok banyo ya kana kajing pendim reda kajing yap kajingu upenyo biang hingi ya kata kajing imbam jikut rebun sin ngimpe pang ya kana ke bau bleu le na kabenta jingi ngiklet ya kana ke jingik bakra ko jong blei ngiklet ban pen ngeu rit yal de hakman jong blei ngiklet ban to blei ha ka jing im ka jingi ujisu mentakas ngiwang kana ke ta kapop ko bakrau ka bamanga ngala bande da ka banga kentai ya blei ha ka jing im jinga ka baman lakas ngi kentai ya blei ngiong bangam dan kamsyu ya ublei ha kajing im kajenga kabar ngide ban kan mau ba ublei ula ahni ya kata ga ula ahni ya ke bangi don kam ha kan ka slaprthe ban tre ban kata ban kamai ka hok ban te ya ka long ying long sam shibun kita kajing ke ba ublei ula ai na kabanta jingi baru blei ukwaru ingi bangin trei hok ha kajing im jingi bangin le ha bangin yai ha kalenti kepada bangin yai ha kalenti kepada kamlong kapop ban kamai ya kaspa kapel kamlong kapop ban trei ban pen bahaya kaying kesem re balai pat bonsin ngi hap ha kapop nomor blei ngi pendan kambakla ya ke bau blei la ai na kabanta jingi ngishim dak we pat kalenti
kabamedor ban kamaya kaspa ka pel ngile klop ngile sniu ya kiwe ngipen mong ya kiwe kenang ban pendap ya kata kacing don kam kacungi kabamut ngipen don kam bakla ya kata kacing ka ba obleu la ai na kabanta cingi bat ngihap ha kapop ngihap ha kapop kabalai ngitip scam ba kacing im jengi don kam ya kata kanong rim da ka paring ong ka foundation hamal laki culture hamal laki society ni don kata kanong rim kabangi hap banyeng kabaw bleu ulabu na kabanta cing iwe paiwe kum kanuksa kawe kanong rim kabaw bleu lai na kabanta ki im lang salang kalong ban buram ya kacing im ban buram ya kacing im kabaw bleu lai na kabanta cing iwe paiwe ha kasi habang yong kajai benriu kasi ngidip bade kita kajai benriu keba tip beriu tip lay kabamut ngile bhai kiwe ngitip yaw blay ha kacing im jengi baji ayu habang ipen khalam ya kana kanong rim kata kamut ngile pop ngiong halade ngatip ya ke kata kapop ngalle ya kabanga kwa ngam khenshu ya kata kanong rim kabaw blay labu na kabanta jengi baji ayu ha kana karugom ngingop ha kapop ngiklet ban phai sho blay ha ka bakhadu ngin ong halade bangim don kam yo blay ngala bande ya kana kono kam dalade ngan batai ke ka babhana ka banta chinga ngipen khlam ya kata kanong rim ka baw blay ulabu na ka banta chingi manta ki por balai ki pri kim ting shu ban sim ya ka ching im jang ki we namar balai ngipen khlam ya kata kanong rim ka baw blay ulabu na ka banta chingi balai ke jia ke ching pen hap khon namar balai ngipen khen ya kata kanong rim ka baw bleu ong bangi de ban buram ya kata ka jing im ka baw laai na ka banta jingi ko men ka para ujisu menta ka sngi wong baleng baw men sim bakoi en sapen kan mau biang ngi bangi don kam ban buram ya oble bangi don kam ban buram ya ka kanong rim ka baw laai ngi bangi don kam ban ka mai ka hok rengkat bat oble men sim bakoi un sapen kan maungi ya kene ki bang don kambale ha kam jeng ki apostol kalong ar kat khalai pue ta blai pa ar ter ngi iba kumno habo petrus ulai alap ha ki pai ba ki ong kumno kadono jingi kaladung ngak kadono jingi kaladung ngak kabamut kapen kan mau ki bakatak ka ba kilale kapen jingai ki na oble kapelong ki ban le pop bat menta ki kwa ban kala kabamon u petrus ong ki pidei ban kala kabamon pediang ya kabaptisma bakut kabamot pediang ya omen sim bakut ha ka jing im jong pi kabaman lakasngi ko men ka para kene ka de ta ka jing pung kre jingi ban pediang ya omen sim bakut ai bo men sim bakut on pen kan mawingi bangi don kam ya oblei ha ka jing im jingi man lakasngi man lakapok bangi sngew halade bangi la banle ya kinak ki kam dalade pe ya ka ding pna ha ka baw jisu ulas din nyalade lang ba kane open kan maungi bangi de barbor ban phai sho oblei da ka jing sngew om na mar ba bangi wan phai sho oblei un kan tai ngi em kada ka jing sngew rit ka jingi kan pen kan maungi bangi don kam ya oblei ha ka jing im jingi ka ba man lakasngi bat shishu jisu pen ka maungi ba anda lakut kene ka jingya lenti jingi ha perte ka don kata ka jing bishar om ba oblei kwa ban kan tho ne ban kan tai jingi hare ka jingle ka jingi ha ka ne ka sla perte kan ai ka jing bishar na ka banta jingi we bai we ka gospel jong Matius kalong arpusan yu iba kumno ha ka jing bishar unang bishar open ya klat ye ki blang na ki lang berat baka jing bishar ka baw ai ki lang kat kum ka bakile pila le ya kane kene ka bai nang ka jongpi pila le ya kane kene ka bai nang ka jongpi kat kum ka jing le ka jingi ngin sa yo ya kata ka jing bishar hak mat jong blai
hakane ka mas pa khoi tungin pan ya ka jing e ka jong ble kam tam e hakane ka jing pen kre jingi ban yo pediang yo men sim ba khoi o men sim ba khoi pen kan mau ngi barabor ya kata ka jing sngo rit ka jingi ka jing sngo bangi don kam yo ble ha ka jing im jingi ka ba man la ka sngi bat khadu yo wai kan pen kan mau ngi bahkan sadon kata ka jing bishar ai bangi le barabor ka ba bha khnang bangin yo yao tau so uba bha ha ka jing im jingi ka ba man la ka sngi ai bo jisu uba ngin si yo pediang ha ka ne ka eucharist pa khut on ya rap ngi ban pen kre bhail de na ka banda ka pentecost ngin da kata ka jing shirham ngin karpat yo men sim ba khut baun hiar halo jing i we bai we khnang bang la ban sngo thu ya kata ka pop khnang bang la ban sngo thu ya kata ka hok bat khadu ya wai ya kata ka bingji bishar ka bau bleun sa ai na ka banda jingi i we bai we en ya ro yo jesus christ